Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Kadkhot jong ka Meghalaya State Commission for Protection of Child Rights ka kong Donakor nyota hani ka janmiet kala jaw Ummat kadwa kadang Kren ka Jingthang Mombati ban kan mau ka Jingthang jong Heprit Kyrshanbor kharmudai ka kong nyota Haba Kren ka ni ka janmiet kala ong bahdu menta Haba ka pet nya ka dur jong Heprit ka pang ka mensim ngade ka long kami baro kilong kami kidan ka Jingsngo ban shudu kumne kala ong kala benrap da ka baong bakumno ini Heprit insya dekat no ka jingim namar imyo ibaha wat ega jing em ka ba ide ban em kum ki we ki khna haba mi kana ka khubor ha ki media ru nga klempet nga shuyo sngo nga sien men siem bat nga pat ka do not bakum ini khna indu e la ka jing em ka laong shu ka laong bakum ka commission ka kerpat ya baro bala da jai e ya ki khna ki de ban mi shakmat da ka ba ong phila ban ong ba ki pulet kim le e hande ki pulet ki le e la ka jong ka kamram jong ki lada phim kwa ban pentep kerteng la kadei ki kme ki pa ni ki bahyeng hasam lada ka ja ha e ru phila ban pentep shaka commission wat du jingkermen to don ringkat lang bat ngi nginya trei lang kalaong ru wat du jingkermen ha ni ki jingja baki pulet ki dang token bat di ban shanya haki bat ngi kermen ba insayo ya ka jing bishar ka bahong Commission Protection of Child Rights rangi training tat lang bat ka Child Welfare Committee baru ki report suki wan sangi bani rugi yo lo di kijing tip jing kijing jabara di khamtam mentang sing aku wan kershan hani ka kasnang jing phi bara khamtam ai khuple ini girang ba snang kini ginang pre bugnang ki girang ba dong ba secretary snang jangani kanamra khamtam ba ki apelong ya kini ka kan lai mo bani yang hang mo ti na benda ini khana ada bentar nga pet ikan rukmat jong iru kapang kamen siam ngarung ade kami kibon mo pi gibalang kami ban sudu ni kami kami ni kena insyusha dekat nak kajing ini kami iba cái chừng em chân y bình em cũng kêu cái khăn nè nga không mất ban ban jing shisha không thể secretary power nga ban cái sáng nga không mất chút cái phải nga ban Kren nga wan hindi ban cái sáng sula mi ki ban nga sen chân y don't blame some ai ka jing suki pendan kan hang wan friend cuma ini baru bilang real ngale minta minta jing slow kan kan mengilang kami bahkan sedekut jing hang nang bangsa bangan pergi masuk mi kini ke kubur ha ke media nak hampet nak hampet nak syu slow nak sim badal apang ka donut apa ka donut jangan badong ikan na badang patni snam men shudu syuk bye andai kun commission apa kepat di baro lesi di don kibat kiwi ki cingcai ki kana bumi syahmat lesi yo pi ong ba kulit kimne indri ki kulit ki le ba ya ka duty jengki bat niru da pisno ka don ke jeng happy khamtam ye ki khna khilong khna khilaban wan sa commission da phim kwa ban tek katang ni ling la da ong ki la to program bangi la ho sa ka te ka dudashan ba ki bon ki ba chimjai ki khna da kim kwa ban tek ki me ki ba ne ki bahai na sem ne baca ha school ne hey ru ki chimja khilaban wan tek anonymously shaka state commission bangi ru ni kloi ban ya rap fi ni ai jing kesan kapala ayepi what you do jing kerman to don kat lang bat ni ni training kat lang bat pi khamtam kasnong lu kadai ga wei ga bayarap ayepi let's see him la ban shanya ikibahi nasam kasnong ko kloi let's see him kwa ban pentik you hasnong ru wan singi commission kadon lu ka child welfare committee ru ka kloi ban yarap ban tha ban pentik ye ki khana ban counseling ki ai la ru ki khana ban puli bakin pendap ye ki jing puli ne lesi ki khana ru ki dam ni ru ki jing jong ki bakin kwa
respond sa commission ni ploy ban niya rap fi da fi snow ke program na kalian sa commission kan ba fi kwa ban penya hak snow ba pila ban khat ni kum ka commission ni ploy ban niya rap ni ploy ban ai ka ti ka mon mat ka ti ka diang ye fi baro to wat to checkman kani ke jingjai Kyrshanbor ru ki pulat ki la le ha ke investigation to don kan lang bagi pulat shania ai ki pulat le se ke ek bagi le bagi ni sayo ay ka jing ka justice na banta ini Kyrshan mo lishbon